Ka jing temu jong sarkar ban ai jing bet ban bo ya ka kasino ha Khanapara. Lai iya ke jing kentho jong ki babon balang ke beyang persya ya kene ke jing temu. Hagini ka kenti sa kinong shong ka than ribhoi kilami syakmat ban persya ya kene. Ki balawane kendo ru ya menteri rang ba ka jela ban penpau ya kene ka jing persya jong ki. Kaganhuan ka bagenthop igi dikhot jong kesenjuk kirang ba shnong ribhoi district bat ki katu kene teli kiseng bhalang na ka than ribhoi. Haka praterik unai luar arhajar arpuar kilawan kiyo syakani kenong ba asyelong ban penpau ke jeng persya jongki ban bo eka kasino ha kisnong Khanapara haga distrik ribhoi kabadan ha kajaka khaput ka Meghalaya pat Assam. Haga ni kesngi kene ka kenhuan kale kendo yu menteri rang ba ka jela Konrad Kongkal Sangma haga bakal penpau ki daw lor ke jeng persya jongki kene ka ketem Meghalaya. Namar ba ke emlang saalang haga ni ka jela kampatla ban pediang ya kene. Kani ka kenhuan kala ai jingmut ke sarkar balara ke sarkar ka kampen net jingmut kadai ban kampen net jingmut ki wei pat ki benta jing ki kampen roi bat ban kampen bha bat pen mentoi ki trajela kam tam ki samla ha kaliang ban penjanai shosho ya ki jaka pule kilat ai kam ai jam bat ki wei di ki jing duna ki badan kam ban penjanai na ka benta ka bha kamyat jong ki samla ka jela kaliang jong tri rong ba kan shai bet bakali ka jing ya persya jong ki pai ba hi borok na po ka Temri Boy pat kumjuru na kiwi ki district hi borok hawai ka jala jungi ka long ni ka sarkar pat kumjuru ya ki cabinet minister ban Shankar ki hat ki por bat hadu mentaru pau persya shingi ba ulak persenge no ya kane ka jing ai license ya kane ka kaslo tem khalai kat kumbang pawat klak dan ketua dik sedang ban tri ni kasino hoi gadon bat nalia jungi ru shom committee la play lomba KSU lomba joka sekmi kumju nak district ru milaya budin ya kane ngomong ba kamdon ka jing ai pemai NOC ru kadon buat ka jing snaru kadon buat ni la poi hatu ka ba ngiyo jitep ba kinong tap ya ki license ru apply license ru kadon de kane boro hoi klaya andre hamantahi man senge ya kte ya ka julong ya ka kasno hi kalong pe pelat kena ba kan mula syuk ban pelong namar bau naliang menteri rang ba hi ban pau bet la kamdan ka jingi menjur pe ba nari boy ban jelai bro boy kan mula pelong ya kene ka kita khlai la de kasno ki dagi kimat ba fi kan kita di dorkas bi ai pe ka dorkas kalong bet shibunta borok hi ga jela amde tang district jungi ka jing so persya jong ki pai ba hi borok ka jing so kta jong ki niam ki boro ki palang ki bodon hapo jong ka jela jungi boro namar ngi syong hangle ba kadin hapo riboi lane Khanapara marlada ubreu apply license unio napo Khanapara ngam kinamla on persenge la apply license hapo miam kane apply license hapo shulong kalau kunta de kane ka jing kran jungi ru kolong ba niora ya ki pai ba niora ju ki seng balang per kumju ki runiam bat kumjuru ka bakta ingi ka dei ka bagila itu yangi kum ka jela pati bru tu play de kata di ka we ka ba ki borok ki jela ki itu ingi kum ka jela Meghalaya kata de kalong ka igi ka ba ban kata ndri ladangi phai pat ya ka e bade ka kasno hapo district jungi la ka dei ka abstral district ru ka shrita ka kertek kam pineu i shipun ki jingtuna jungi lada kita namar community po bernihat kalau don kecing teh bi katu di private ka government kam don JTP bat pula kerja berada kita makanaru nakaliang jong ka sarkar jela hadu menta kilara kingdom ai license ladon makana kita kiba apply license ru nakaliang jong sarkar kilara da gawe ka jumut kingdom ai license ni kita kiba apply license kita ibu ngapa ban persya. Since 2014 our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.